Hakato kapor nga job ya ka election ka banungkong hawa arjar lai. But hakata ka jing job election ka banungkong jonga ni don ka jing day ka jing jan but i malapang. Kaba kam kerpang hakaba hakato kapor ikot kerpang yang amari job. Ba ngadlong u Minister of State but ngan haban assist suban i. Ngakan mau sa BI yang ya ka planning department but ya ka kawai ka planning bat ka baar ka industries bangan assist jai bat hakato kapor ngakan mau AI ka independent charge de ya ka arts and culture de i malapang nadu ka kapor i guide yang ila long kaju kum o mentor jonga o ba jubatai kum no bangan bandron ya ke government bandron ya ke department kumno ban handle ya ki jingdon kam jong ki pajba apok jela bat ijo ai ki training ka ba pher ha ka bang yo shipun ki jing mentoy kum u politician bat kham tam ha ka ban syakri hapo ka syuki komu minister rengkat bat i tengah siem bakalong ka jingker ku ka bakrau yang ha ka ba i malapang ila ai yang abangan long kumni ko makalong manta kajing klad jong i malapang kalong kay kaba kata sibune nengkong yang bat yaki pajma jong ka jela brokoi bat kang scam kam tam ya kariboi district brokoi ila long kumukpa kumukumi jong ka riboi district bat de mairo ibamara ya ka district ante hariboi bat ila long sisa uwe na kinong yalam mo bakrao jong ka district bat kumju unong yalam mubarat ba jong ke jela jong i barokoi hakaba kum mango ong pi ha ngayo i yamta kolong ndonsu nakin ni ki rang ba kini ki leaders ki barim ge jong i ngatrai ide satang malapang iba kadu iba ngasngo ba ka jing klad jong i menen mebit kalong ka jingdu ka bakrao yang i kum ke jela barokoi ten rei ni duai bo blei undon kan namar karta jong i kabalahe karta jong i kam syashu bat ubana jerong ru ulai bit ban khot no ye i saladi tenga kermen skem ba mai pat ru in kerku kordo ya ka jela yangi kibadon kibayalam ya sorkar iki pajba jong jela mikalai barokoi bangin nang bit nginang biang hakini kipor bat kiski kibanawan tapi ngakan mau sa akato kapor ba i hapok jing alam ko jong i malapang kadai kabangi tau kabanum kong ya ka state women's commission kakatu ko pod de hak pori malapang pengi warna ya kata ka ak kabadai ka state women's commission bat kasin kabenukong ru bangi ijid i malapang benungkong banlong chairman ya kanika state commission jong ki kentei hapok ajalai kato kada ba pensak kenmau ini hapok history jong ka jela jong ibarokoi